Ha ka jingpynkhreh ïa ki election MP na Shillong Lok Sabha, ka National People's Party ka la ïoh jingkyrshan kaba khraw hadien ba da ki spah ngut ki nongïalam bad ki nongkyrshan jong ka Voice of the People's Party ki la pynïasoh sha ka seng kaba synshar jylla ha ka jingïalang kaba heh kaba la long ha shnong Nongjngi, West Jaintia Hills ha ka sngi Saitjaiñ. Ïa kane ka program la lum da u National Vice President ka NPP bad u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar. Lah ban kdew hangne ba ka Nongjngi ka hap hapoh ka constituency kaba mihkhmat da u MDC ka VPP. Haba kren ha ka jingïalang u Bah Dhar u la ong ba ka rai jong ki nongtrei bad nongkyrshan ka VPP ban pynïasoh sha ka NPP ka pyni ba ki paidbah ki la pynthymmai ïa lade ha ka rukom jied ïa ki nongmihkhmat da kaba peit ïa ka rukom treikam jong ka sorkar na ka bynta ka roi ka par. Katba ka election MP na Shillong ka nang jan, u Bah Dhar u la buh ruh ïa ka thong kaba shai na ka bynta kane ka shnong kaba don palat 6,000 ngut ki nongthep vote da kaba buh ïa ka thong ban ïoh ïa ka jingkyrshan jong ki 4,000 vote. Jong area no ji u ïa chem ko nga. Wat ïa chem ki pli le. I leh man ngam te to sngaw o. Na ka liang yong i kam ka yung yong i mem ru ïa klam ïa ka party. De ïa klam bi to ha ka jingïatoh personally wa ka yung yong nga wa ka yung yong phi kam ki nongji waroh ka wi. Neibhah de tip i waroh dang duk ki nongkreh yong nga ha ka jong nongji em ki kam wan niaw spah ngut. Nai de ma da pakla skhet ni wa dep. Kat wa bang re tu ka sur ka kar to ro juk char suar da law sa pra neibhah ka sur re. Te sngewthuh ba i, ke ba sin da lai ko he, ka mang ki paidbah ïa vote ba ki pli, ki skhet de kate. I lam ïa vote waroh le. Cholai ki rangbah yong ka chong ka thaw man ka ler to te khia ko. Hynrei sngewsuk wan ini wa dep jia kam tu. Hynrei sngewtynnat no sngew wa hapoh duh chisnem ar snem wa ka chnong Lumstong da sngewthuh ko pia ka luti ko lai nu dep to da man luti ko bakla. Wat chi yung chi sem la miu i biang. Wat ki khon chi phaw ngut em bile la thik sula bu wi wi dang her ngu. Ta kat ka politik chino yoh bi kam kwah yong i. Hynrei ïa luti da ji ka lang daw ïa pun wan biang ka roi ka par kam wang lu bi kam i. Tri chong tri haw, ha ni ka chong em ka ni. Nto do ka di phi Lumstong. Kat da phi u hini u kreh lang. Wa kiti ko sa chlum trep chong luit kle chong sa chong tma waroh. Sa bha khun lu jar ki kur, jar ki jai, jar ki lok, jar ki do. Pait in Lumstong da kalaw mudi. Wan lang sa phi na. Ne ba ka nongji em gon ruh jar tam. Te ka jingkwah ka yun ha kani ka MP u da wan ta. La kat cho man le kwah am hau duna 4,000 vote. Lada ïoh 4,000 vote ha area nongji waroh. Da buh nam ha area nongji waroh kat da to buh kun mo waroh. Nto du kat ïa ka Lumstong. Ïa ka Lumstong lai la ka jong. Da ïoh ha area nongji na ka 6,000, 4,000 vote. Nga